Kedin kajing opediang kajing ujor nagi babun halor kajing don kajing tei kebal pentrai halor kawa tang sniang kebadan halat mkrat nakal yang jonga Green Tech Foundation kabari ka kenhun ka bapet permana halor ka khut ka suba kiwa hapo kajing alam chairman uba HPN Nonglang haka arp nyo tari uyayong araja arpusaw kalalit banjurip ya ketiga jaka. Habakran sikilat patai kubur nakaliang uba HBN Nonglang uloong. Makani kajing tay kadai kabalapan Kenya kaan jangka Water Bodies Preservation and Conservation Guidelines arja arpulai kabalapan mi dak sarkar jala kat kum kahukum nakaying bisar. Nalor kata uloong bola dapan paru dak kajing tho syaka District Administration badun sa draft ru dak petition syaka Meghalaya State Pollution Control Board bat kum juru syaka Shillong Municipal Board bagi dayban pensangya bat pen prano mardor ya kata kajing tay. Uloong bakaseng kala dapan pa dak kajing tho syau try pentrai kani ka kam bat ongru balada ka jinglet ujor jangki kampoi shanu ka seng kamban se ban let mi sha high court bat ru sha ka National Green Tribunal ki kani ka jingtrai ka balate manta hajurong jong kawa nakaliang jong Green Tech Foundation ngiyo ka complain ha kini ki tayo ki baladap bakadon ka jingtrai hang ta kalong tam ta marmar ngilap pha ya ka tim ka jongi pan wan inspect ka po site bat ka ka ba ngilap bat piru pisaki manta kalong kumni kan kani ka jing try ngan ong yapi ngikan mau ya ka standing order passed by Honorable Meghalaya High Court in Osomuto PAL 10 of 2019 kai ka baja hang tei hapo umyam kamat ka bala kloid bah but hadin jong ka tu nakaliang ka ying bishar bodon burom kala direct ya ka state government ba kadai ban thau marmar ya ki anyi ki kendon hakaban khanglat ya kini kijing kenturput sekiwa hakaban khanglat ya kini kijing tei jubor hapadeng jongkiwa kabami nakatei kalong ka Water Bodies Preservation and Conservation Guidelines 2023 na try bro yatep haka section 3 clause A B terter kumangalong meni kani kijing try kala violates ningkong ya katei kai kabadang thousand mano bathaw ya katei dang kadang tahu kastit komen hi langshan te nakaliang jong Green Tech Foundation hamar bangi yoi yakani ngim sim lakut tanggawan inspection ngila draft mama ki petition siapa ka Meghalaya State Pollution Control Board siapa Shillong Municipal Board but ngila ong yaki bapide ban sim kam halor jong kane ngila paru ka jing tho siapa District Administration ba lakumno hapok ka section 133 CRPC 1973 kane kajing try kideban demolish ba kideban penpra bat kideban pensangi mardor kane kajing try ngisngu thu menta kane ka building gadon hang lemo kane kajing king ru ngidon kam ban ya balda kadi tang kane kajing king le yu kin ni tur klar ngidon kam banrung ban mi ban yaj kali henrei ba pentap lut ya kane ka wa na do nang tei nomor na do na tei kelas dang syadu syatei ya kata nginom la pada but nakaliang jong Green Tech Foundation ngim sim lawan hang ni banwan turkelar rak hapo kane ke area ngide ke kenhun ke bangi yaj da ke jingtep ban ngi burom bahai kisnong kitau haswa bangin wan kran hang ni ngilayo pa ban paktin si kisnong ngilayo ban paktin si kisnong samla bapet kadon kata-kata ke jing tre hang ta as independent body as an environment NGO ngihap hibat interfere ngilapha ngilai ko piru show snong ya ka ai ka bajang ni ngilai ko piru show try ya ka ai ka bangi ngila file complaint siki concern department henrei ngim yo jingtip bat ngim yo updates ka tadu menta henrei tang ka we nga kwa ban ong da ka basai wat persyang ban kam try kwa kadai ka kiwa kidiki public property kibangi dei ban yo enjoy lang barok kum kinong sosna hinumla ban kam bakawa thang sniang kandei jong nga simet tan jong pisimet badya kani ngingim ong tang ten lada ka jing kren jongi hapi menta kampoi sino lada ka jing file jongi ki petition ki bangi labu complain la umbang ala mention kimpoi sino ngimban se ban kiu sepo high court but ladang ngira ru ya kane sepo NGT ru namar kani kalau long haduk kata-kata jing tre ke bapi pisaki nga mentang awan hang ni nga keli ngong gini ki mi gini kinong tre ngong namar kawing haban sutho hang ni nakaliang jong Green Tech Foundation ngim tip mo bano balong try kani ban ngim kwa hiru ban tip mano balong try kani ndrei tang kawe kwa ban ong ba
haba pi kang lenti pi kni jubor bat pi persyang ban penlong ya kawa kum ka nong genti sima jong pi ya kata daling dia kinong tray minta ki ong gumno yang ong ba kani ke jing tray timut ban tray gumno nyong en upload ya kani perkhat se kaban bu jing ma lasai kan nom dei tang bakan float kani ke area mo kan sakta nang tainanang kan sakta ru syarom ngi mentangi don ki project jong ki wa kum ki wa amkrai ngi dang identify kini ki major contribution source ki ba contribute bha ka wa umkra kani ru kani kawai ban ngan ong ngai pi menta tang kani ke jing jabo ka ba PPOE hang ni menta kala penkain lupai kendon jong ka solid waste management rule 2016 ya ka section 4 and section 15 tang kata kala penkain ru ya ki kendon jong ka construction and demolition of waste management rule to 2016 de hapadang gini ki baro ngi long concern balda kadai ka jongno ru ngim kwa ban tur klar ya kata kam ke jong ki henry haba pitur klar ya kalenti ya jong ka wa ngi ngin mi ban tur klar to pi don jingtep ne manu ba kontre kan ka kat hadu mentang anong ai pi ngim don jingtep ai mo henry hakatu ka sngi ka ba ngi wan ngai ngi ya kendu yo sikidang ni ngong sim kan ko kopi ka ba ngi la file complaint ka ba de bat kan ni sngu bha sa pen poi kopi khnang hau trai tinga trai kilale ya kata bat ngala persyang ban keli kini mentang ong ba udon don trai yang ni nomor ngi ru don kam hi ban yo ai tin yu ndek ong bum te tangkat tahi nak leng jong green tech foundation ngin sa follow up bat ngin sa sim kya ya kan nomor kani kalau long very sensitive ngono ai kam dei kamat ke ba nyong ba in le yu itu jing tai in nom don jing tai no em ya kiwa ni kwa ban pha kubor sai sin nak leng jong ka foundation bawat persyang ban kam trai kiwa ngin pej perman pham ta sor sala balda pisdang ban kentur pot balda pisdang ban keni ban khang jubor gelinti ya jong kiwa ngin nom ai la subo lada kan ka jingtre kan nang ya kmat ke pat ka senjam na kaleng jong green tech foundation kan kumbang ong epi man ni baldangi hab ban wan khambun paj hang ni ro ban pen sngau ban pen sawai ka sur ngin le kata henry ngai ba kani ka don ka kani ka kam ngong epi ka don kam bangin kiu kam sanai baldangi hab ban kiu wat sepo ka national green tribunal ro ngi haban kiu dangi haban kiu spo high court ro nomor ladakan ni ka jingtai mentangan ong appeal da ka poi po high court dei ngimtip udai mano ru utrai tang bangi dei ban ken mau bai ka standing order jong ka honbil mi high court ko ba menta kai ka tu ko beje apo umyam hajing sha ngon ong api nomor kani ka lapan kain ru wat ya ka water prevention and control of pollution 1974 nang tayo ka Environment Protection Act 1986 ru kanai kalapan penpa kita iki section lada uhaban pa sya pen stom un sya fine ka kuna omduna ya ka silak un syong jail ru ni bro taki benai te ngi sa kita ki concern department ki authorities ki bangi lale ya ka jong ka benta kai ka bagen sim ka senjam ringi tingin budin bet bad nga kenturu ya ki snong ki dor bar snong batose tose nginom ai lathan ko mi kini nomor kani lada uwei utrai kumni un encourage kini ki basharum ba utei ru la sya sedang tai utei na sya nang ru un sedang tai ka arise ka kai kaban sa konflik hang ne kan long ka bajur te tang kata nrikan sak ta ba nomor ngi de so thu kum ba ong mene kani ka wa ka bajrong ba kani ka tuit na du sya tai bat ko poi sya du sya wa to pi don jingtep militar bigila bantap kan ga yu beladap bantap ya kani ke jing tei te ngatrai kat kum ke jing pai jonga kanum duna shu ya ka sanpo meter kanum duna shu kala kampa kala palat nama kumo ip as independent body ngihap hige ban take off ginu ki issue ki bakta ka mariang ngi shu pentip ba nakaliang jong kasunong lese kai ke bapi penyale kai ke bapi pen senjam pen sim ke senjam ringi nakaliang jong green tech foundation ngi pentip ba kata kadon kejing tei ke balong penkain gendon kadon apo uput sam jong snong jong pi ni hap ki ban sim kam hakatu kasngi ke bawan ningkong ni don tang syakida mentai ong bai don inong pai i kenjam manager kani ti ong bai la pha tien ila pha ro ka jing tho menta kasngi show trai tingam ti utau trai de mano nomor ba ngala persyang ban keliru isu ong bai de trai ti imda ya ha ya katang tep kali ke building jong no ki mot ban snayu kai ban tri hinde ka jing pai jonga kani kan num dei ka yang sabri uthan kala ban dei kan ka building na menta ki jing tri kam hi
Tole se kani jing tray kan dei na kani building tray. Ngam artatian ya kata. Ngam artatian nomor ba kani ke building gadon hang ni mentah kani ke jingking PUE kani ke jakarung ya kami kali. Tinggal iba ubriu ngai iba umud ban penlong ya kani ke jakayang kali ni lak ban bu dukan ni unyo kam kelu jaka ndai kumbang ong pi kadi kawa te. Sinom la ban kam try. But sakawai ngako ban ong ba hak shwa hakatu tasngi ke bangi ngiwan hang ni ngala update ningkong ya ka Shillong Municipal Board ya ka oban ba confirm yang ngi kadai em ka smart city project kani te kila ai jing tep kila confirm yang ngi ba em kam dei jong kata ki ngong ba kadai ngi su thong ta kadai ke private construction Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.